Paralok baroh, lada kane ka dei ka sien kaba nyngkong kaba phi peit ïa ka Tech Lavinia YouTube channel ha ka ktien Khasi, phi lah ban subscribe ïa kane ka channel da kaba phi press ïa une u subscribe button, bad kumjuh ruh ban press ïa ka bell icon khnang ba phin ïoh ïa ki video kiba thymmai kiba nga update ha kane ka channel. Te paralok, sa shisien pat ha kane ka video nga kwah ban hikai ïa phi ïa ka rukom print kaba pynduna ïa ka jinglut jong ka sia. Nga pyndonkam ïa ka Windows 10. Bad ynda phi la ïaid file, kan sa mih kane ka Windows. Bad phi lah ban shu press Control P na ka keyboard lane leit hangne ha ka print option. Bad ynda phi la click ïa kane ka print option, phin sa ïoh ïa ka printer properties. Te phin click ïa kane ka printer properties, kin sa don shibun ki option kiba mih. Te ki dei kine. Bad hangne ka jait paper ïa u phi print. Te lada phi leit ïa ka plain paper, phi lah ban jied ïa ka draft. Namar ha kane, ha ka Windows 10 ka don kane ka draft. Namar ba da phi ai ïa ka standard bad ki dei kiwei pat ki option, hooid kan pynshai tang ba ka jingbam jong ka sia ruh ka bam kham bun. Te ïaid da ka draft. Namar ba da phi ïaid ïa kane ka fast printing, ngan ong ïa phi ka jingeh ka long ba da phi print ïa ka table, kine ki line kiba ngi khot kum ki rows bad ki columns, kin ym wan ha ka rukom kaba itynnad, kin don beit kiba jah. Te na kata ka daw ïaid da ka draft, namar ba kan pynduna ïa ka jinglut jong ka sia bad ka print ruh ha ka rukom kaba shai. Te nga kyrmen phi itynnad kane ka video. Khublei shibun bad subscribe.